Ka jinglekai hapdeng ka Argentina Persia ya Cape Verde kan long ka jinglekai ka babuntam kinung pekai kan not off stage laong ka Fox Sports sangap kumno upo sinha ubray rong upcall jong ka Cape Verde upen pau syapang Lionel Messi hasua ban yakun Persia ya ka Argentina haka round of 32 jong ka World Cup arjar ponreu Kublaya pi ki parlo ki bisngeltenat ban sengap ya ka kubor ha ka channel badlada pidang temai sngew ba ban subscribe ya ka channel kenang ba pinyo ya ka kubor ka ban la ka sngi hasua ba ka Argentina kan yakun Persia ya ka Cape Verde ha ka round of 32 ka Fox Sport kala antat baka jinglekai hapdeng ka Argentina bar ka Cape Verde kan long ka jinglekai ka buntam kinung pekai ha ka round of 32 jong ka FIFA World Cup arjar ponreu namar ka bor jong ka jingta Lionel Messi haba pen pau halor kane ka Fox Sport kala ong ka jingsau tanar jong ki pajbar football haka perthai ya Lionel Messi bat ka jingkershan barat ba jong ki ya ka Argentina kabadai ka ri kabala bat ya ka nam ladu haka World Cup kabala dep ha usnem arja arfuar kabala long haka tar menta ka Argentina kala poi biang syaka kerdan ka krauba haka ne ka World Cup arjar ponreu bat kat kum ka jinga thu pajba jong ka Fox Sport ka jingale kai hapdeng ka Argentina Persia ik Cape Verde haka round 32 kala antat bakan long ka jinglekai ba buntam kinung pekai hakan knockout stage habaro ka way ka jinglekai jong ka World Cup arjar ponreu ka jinglekai round 32 hapdeng ka Argentina Persia ya ka Cape Verde kan long haka step jong ka South Tarik haka por Leisteng ha Miami Stadium kumta hasua baka Argentina kan sekun Persia ya ka Cape Verde haka round 32 jong ka World Cup arja ponreu nakaleng urang upcall jong ka Cape Verde Vozinha ulak kren syapang ka jingya kun Persia ya Lionel Messi bat ya kari Argentina haka round 32 Vozinha haba kren lingba hakilat patai kubor ulak penpau dah kaboong ngamla ban ngai nganyale kai Persia ya ublay jong ka football hakine kisngi banwan namar haka World Cup kabala depat ngadang long tang unong kersan barat ba jong Vozinha ulak penpau dah kabau uang Messi udai urang lekai football uba krautam haka history jong ka football baro ki kenhun lane kiri ki shifting haba ki hab ban yakun Persia ya ka jingya sam madan bat Lionel Messi kadai ka jingpos new jonga bat haka way ka sngi nganya thu da ka jing sarong yaki kun jonga bangala ya lekai Persia ya ngatip bakalong ka ba hadu kata ban khanglat ya Messi handrai ngan ai tilut yakabor jonga ban persang ban khanglat ya Messi naka banta ban yo tepkol laong Vozinha ubdai urang upkol jongkari Cape Verde te parlok ngin sapai hato Vozinha ula nem ban khanglat ya Lionel Messi ban yo tepkol hakane ka jelekai Persia ya Cape Verde haka round 32 jongka World Cup arjar ponreu te parlok tang kini ki kubor ngangai ba plus ngau thu ngin se kendu hakwei pat ka video kublay shibun